คุบเลี้ยพี่ปาโรปันโลไปอีเดียปันโลไปอีหากันเนี่ยกับปอนงานวันระยพี่ก็เวก็จึงอยู่ทุกคณะกับบัสงูสินเอบาบัดกับบันไอมันซิมหรือยพี่หากันจุกับปอนเดียปันโลไปอีบันติบยากันเนี่ยก็จึงอยู่ทุกคณะอะไรปันโลงี้นี่ชาชกอลยากันเนี่ยก็จึงอยู่ทุกคณะมันต่างกันนี้ก็ได้ก็จึงอยู่ทุกคณะลิงกอดเฉพังอันงุชิปรากิบได้กิคุณสินรับกับกระดังจงกีก็ลองกับมีราปัดกับมีนากินเนปาโรอันงุนกิมลาบรรยายบรรยงกุ้มกิเวปัดละคายกินเนอันงุนฮากระปอดบดวนกัดมาฮากระตาการีปากิชองกิสาหากเวกเมลละดอนกะจิงเทบอมหาจันยิงจงกีปัดกะยิงกะละจูลอร์ชิบุนเอหากตากะจิงจูลอนละองบากิเนอันงดกะตากะมีนาบัดกะมีนากิละเมนเซาจุลพากัดดูบะอุบุดลุมจงกีรุอุลักเฮนโนนามารกะจิงกะลอนกะกินรอฮาลอจงกีปัดอมตังกะตาวัดกิกะจัดจงกีรุกิลักเฮนโนกะกะมีจงกีกะลายะเลบัญญาราปัดบัญญาดายกีเฮนเรกำลาบันเลเดลาระโนยกีชาฮอสพิทัลนมัลบากิมดอนยกีดาวายยกีเตอร์กิตาร์กิบบิดบะเบียงบันสุมาเรกีเดกุมตากีเนบารออัลงุดกีฮับันอิมโนกะจึงอิมบะจินจาร์ฮักบะเทกะจึงอิมกบมละชุบัญญาบันยังกุมกีเวปัดกีปราคณะกตากมุดบากิเนบารออัลงุดกีฮับันชงโนฮักวิลเชบัดนามารกะจึงจินจาร์ปลัดกะจึงอิมจงกีTeng ke jukali yala ukpa kumne balai la khayangi bat ukpa ujuba bangi don kam ya ka jing shai hakawe ka sngi la pen ken re no yaki sha ka we ka jaka namal ka jingchul palat ka thma ha ka ta ka jaka ba ki shong ki sa pala pen ken re yaki sha ka jaka ka ba kin cha pat ka badon ka jing shngai kat ba ki dong don halenti ki la yo sngo ya ka jing sawa ba shir khe ha ka leng ki jaka kamera namal ka ching ting bat ka ching kin nyu palan kalud wai kumni ku play be in to ai bala shai ka sngi kan long ka sngi ka ba jai jai de kum la shai ka sngi ka la long ka ba jai jai pat ki la poi da ka ba suk ba san sha ka jaka ka ba ki thmu onda ki ne arngot ki la kham he kham san ki kimi ki pa jong ki lapu school no yaki haba kini ki arngot ki don hakam ra class pun ki priu ki pe ki batkali shi pun ki chingkali yaki namal ba ki don kam ka jaka ka ba kham he ban shong henry kim sngo yakata ka ka ba pen long yaki ban that ne sngo ya ka long ba bun sin ki priu ki mut bet ba ki de ki batlot ne ki pomla ban le ma ki pat ki chu ong ya ki bre ba wat la da phi khen yangi ki batlot henry ngi long ki ba khlan wat la ngim la ban ra ya ki chat chungi henry ngi long ki ba khlan ki paslur ha ka men sim te khubling shipon parlok pa in te kane ke jing thu khana lengkot kalokot hang ne pat parlok pa it kumno phisngo halor kane ke jing thu khana sa ai ki comments jong phi ha kane ke video khuble shipon parlok tengin saya kan du pat ha ka we pat ka video uble unkar khu kar do e phi bahar ho